Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingthmu jong ka Ad Hoc Committee Golflink Pynthorumkhrah ban phiah noh la ka jong ka shnong ka la pulom ei noh ha ka sngi Saitjaiñ ka 10 tarik u Nailar 2019, hadien ba ki nongshong shnong jong ka shnong Golflink ki la wan ban ïa pyrshah ïa kane ka jingpynlong dorbar shnong da ki bor ka Hima Mylliem ha Community Hall jong ka Golf Club. U Assistant Rangbah Shnong jong ka shnong Golflink u la ïathuh ha ka Batesi TV ba ka daw jong kane ka jingkulmar ka dei ka jingpynbor jong u Syiem ka Hima Mylliem ban pynlong ïa kane ka dorbar shnong ha kane ka sngi. Lah ban kdew ba ka Golflink ki don baroh san dong, kita ki kynthup ïa ka Mawpun, ka Lumsohpynphor, ka Polo Hills, ka Pdeng Shnong bad Khlieh Shnong. Hynrei la kynnoh ba na ka jingpynshit jong ka Ad Hoc Committee hapoh ka jingïalam jong u Bah Kanwan Sushen bad u Mankupar Lyngdoh, ki la thmu ban thaw noh la ka jong ka shnong hapdeng ka Mawpun, ka Lumsohpynphor bad ka Polo Hills, ha kaba la thmu ha kane ka sngi ruh ban jied ïa u Rangbah Shnong. Mar kumta hi, la wan mih ki nongshong shnong ka Golflink, ha kaba la sdang ka jingïakajia hapdeng kito kiba pyrshah bad ki nongïashah ïa kane ka dorbar shnong. Namar ba la khluit ka jingïakajia, kumta ki nongpynïaid ïa kane ka dorbar, kata ki briew jong ka ophis u Syiem ka Hima Mylliem, ki la hap ban pynsangeh noh ïa kane ka jingïalang. Ka dawa u Syiem Hima Mylliem, hadien ba la ïoh pdiang ïa ki bun ki tylli ki shithi halor ka kam pan shnong jong ki lai tylli ki dong, kata ka long ka dong Mawpun, ka dong Lumsohpynphor, ka dong Polo Hill, na ka shnong Pynthorumkhrah Golflink. Pynthorumkhrah Golflink. Bad halor kane ka jingsngew, bad halor kane, ban ïohsngew ïa ka mon jong ba bun balang, na kitei ki lai dong, la pyntip paidbah ba kan don ka dorbar jong kitei ki lai dong ha ka 10 tarik bnai ba 8 2019, ha ka por 10 baje, ban ha kaba ki bakhraw na ka dorbar kin wan ban pynïaid ïa kane ka dorbar. Em, dei ka dei politics. Don't play politics with us. Bun ki briew ki phah ki dei tang ri ïa, tang ri briew ki ïa. Bun kham te. Bun ka long ba phi shah shiliang ka. Ka long shah shiliang ka ne em. Mynta ngi don hapoh ka shatri jong ka dorbar shnong Golflink san dong. Mynta ngi phi kin beh ïa ka shnong. Em, ka kaei kata ka lai dong, kaei ka dong. Hangno ka shnong phi ju leh? Haei ka shnong phi nud ha Mawlai ban leh kumta? Khot tang ïa Mother Baki. Ha, phi nud ban leh Mawlai. Khot tang ïa Mother Baki, Mother Baki. Phi nud ha Mawlai. Em, phi kheiñ hangne ba ka dei ka shnong. Pyni ïa ka jingthoh, mano ba dei ta ba thoh? No politics here, no politics. Ngim long against, kumba ïa ba mynta sngi ngim kwah. Riewrim. Te ngi hangne te ngi don san shnong san dong. Balei ngi ïa jied ka lai dong, balei ngi ïa pait ka shnong. Jai, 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 jai. Jaikat. Jaikat, Jaikat, Jaikat. Jaikat, Jaikat, Jaikat. Jai, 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 jai. Mynta, mynta ngin pynsngew noh, mynta ngin pynsngew noh ïa ka kam. Mynta, mynta ngin pynsngew noh ïa ka kam. Sama. Mynta ngin pynsngew noh ïa ka kam. U CEM la leh donbor palat. U CEM la leh donbor palat. U thoh shithi sha nga, la mar sngap resign u stang u rangbah shnong. U thoh shithi sha nga. Tang hapoh lai sngi, u ong khot ïa ka dorbar. Nga leit kynduh ïa u CEM. Nga ong ai por ïa nga ar bnai, u ong ïa nga to Bah Michael, thoh ïa nga da shithi. Da dep thoh, nga don shabar, nga leit shabar, nga ong ap, ngan da khot shuwa ïa ka executive committee, ngan khot sha kine ki ar dong, ki raji ne kam raji ïa kane ka dorbar jong kine ki lai dong. U CEM tang hapoh saw sngi, u thoh shithi biang ïa nga, u ong ban khot ïa kane ka dorbar. Kaei ka jingmut kata? Batai, CEM rin batai, kaei ka don. Kane ka long hadien ba ka dorbar shnong Mawmyniam ka la ïoh ïa ka jingkyrpad jong kine ki lai tylli ki dong, kata ka long ka dong Mawpun, ka dong Polo Hills bad ka dong Lumsohpympor, kaba la wan sha ka Hima Mylliem ban kyrpad ban ïoh noh la ka jong ka shnong. Ba hadien kata ngi la i ba la i donkam hi ban ïoh ïa ka sur jong paidbah. Kane ka jingkyrpad jong ki ka long ba ki kwah noh ban ïoh la ka jong ka shnong na ka bynta na ka shnong Pynthor Umkhrah. Te kum ka dorbar kaba peit na ka bynta ka bit ka biang lang, te ngim shym la ngeit than tang ha ka jingthoh ba ki la sign. Te ngi kwah ban wan hi da lade na ka dorbar ban peit ïa ka, ban sngap ïa ka sur jong kiba bun balang. Te haba ngi i ïa ka jinglong krum kram kumne, ngin sa report sha u CEM ka dorbar bad ngin sa shong ban pyrkhat ïa kaba bha tam. Ïa kane baroh ka jingjia, ka jingjia ïa kane baroh ba la mih ka dei ba ki pan dong kine ki lai dong, ka Mawpun, ka Lumsohpympor bad ka Polo Hills. Te ki bun ki paidbah kim tylli ïa kane ka jingpan dong. Te ki don kine ki briew, kine ka ad hoc committee, ba ki don kine ka ad hoc committee, ki pynshit ba kin pan la ka shnong la jong. Te ki bun ki balang ki paidbah kim treh. Te jia kumno ki la ïa, ki thoh sha u CEM ïa kane ka ad hoc committee, ki thoh sha u CEM ba u CEM u la ong ba dei u la pynbor ïa u rangbah shnong jong ngi ba nyngkong ban khot ïa kane ka lai dong. Te u la pynsngewthuh u rangbah shnong ba ym long ban khot ïa kane ka meeting jong ka lai dong. Tangba u CEM u la shu pynbor jubor, phah shi phah kot, phah shi phah kot. Haduh hap da resign u rangbah shnong jong ngi. Hap da resign ïa ka kam. Da resign. Ba balei da la jong um kwah lano lano ruh ban ïa um snam hangne ne ban pait ka shnong ne ban pait ka dong. Um ju kwah baroh. Sien ba phi khot ïa ka dorbar, kata ka dei ka rukom. Khot beit salonsar ïa ka baroh ka san dong. Kaei ka jingrai u paidbah kin rai hangta. Kam dei ban rai ba u CEM. Da dep nangta la dep resign, ngi la phah ïa ka resign letter sha u CEM. U CEM bad u leh kumno, u ai kawei ka shithi ïa nga, u la ong ba shipor ma phi u stang rangbah shnong ban pynïaid ïa kane ka meeting, oh, ban pynïaid ïa kane ka shnong. Tang hapoh lai sngi, tang hapoh lai sngi, wa, ke ïa kata ka shithi ruh wan ai da u rangbah dong jong kata ka Mawpun, kita kiba don hapoh kata ka ad hoc committee, wan ai ïa nga. Nga la kren ïa ki, nga ong peit, ïa u dei Bah Tun. Nga la ong ba ïa ka executive committee nga pat lah ban khot ba balei nga dang shu ïoh shithi mynta ba lashai nga hap leit jingïaid shabar. Te nga da dep nangta nga don hapoh Kolkata, u phone u CEM ïa nga, u phone u CEM ïa nga, u ong Bah Michael wan ïakynduh ïa nga, nga ong ïa u Pa EM, Pa EM nga dang don shabar. Ap next week nga la wan. Tang nga dang don hapoh Kolkata, tang hadien saw sngi ka la poi ka shithi ha ïing jong nga ba la thoh hangto ba hap khot dorbar ïa kine ki lai dong. Te kaei ka jingmut, kaei ka don ka shalyndet? Lai sngi phin ai bor, phin ong khot dorbar noh. Phin ong khot dorbar noh, ka ju dei kata. Kam dei ba u la shu bulldoze, u shu hukum. Te da dep nangta ma nga bad u secretary shnong lem bad ki executive member nga leit kynduh ïa u CEM, nga request ïa u, ai por ïa nga, ai por ïa nga ar bnai. Ai por ïa nga ar bnai ba ngan khot ïa ka executive committee. Da dep khot ïa ka executive committee ngan khot ïa kine ki ar dong. Ngan khot ïa kine ki ar dong, kata ka dei ka pdeng shnong bad ka khlieh shnong. Ki bym tip ïa kane ka paid shnong. Ma nga ruh la jong nga sah ha kata ka jaka, hapoh pdeng shnong nga sah la jong. Nga ong ban khot shuwa ïa ki paidbah, ngan shim sha ka rai jong ka paidbah kaei kaba dei. U CEM u ong ïa nga, Bah Michael, thoh kawei ka shithi sha nga. Thoh kawei ka shithi sha nga, ngan ai por ïa phi. Da la dep thoh ïa kata ka shithi sha u, u phone ïa nga 3 baje, u ong Bah Michael wanrah kata ka shithi, da la wanrah. Te u la pynsangeh ïa kata ka meeting. Da la dep pynsangeh ka meeting. 30 tarik kata. Ha, 30 tarik kata. Da la dep pynsangeh ïa kata ka meeting, u phah biang sa kawei ka hukum hadien ar sngi lai sngi. U phah biang sa kawei ka hukum ba dei ban khot ïa ka dorbar biang ïa kine ki lai dong. Te da dep nangta nga thoh kawei ka shithi sha u Pa EM, sha u Pa EM nga thoh, nga ong, Pa, peit Pa EM, bym pat long mynta ban leh kano kano, nga la ong ïa phi ai lad ïa nga ar bnai. Te kheiñ phi nga pan por ar bnai na u Pa EM. Te ma u Pa EM tang hadien lai sngi u phah shithi biang ïa nga. Wai, ha. Te nga hadien nangta nga phone ïa u Pa EM, nga ong ba kane ka kam ba phi kren phi ka dei ka kam khyllung, kam dei shuh kam rangbah. Da dep nangta u Pa EM u phah ïa kata ka shithi, u phah ïa kata ka shithi sha nga. Da dep phah sha nga ïa kata ka shithi te ma nga bad nga leh kumno, nga ong ba ai por ïa nga, ai por ïa nga khyndiat ba ngan khot sha ïa kita ki ar dong, ngan pynbeit sha kiei kiei baroh, ngan sa rai ïa u. Te mynnin ka sngi, mynnin sngi bad la ba shu hukum beit ba dei ban khot beit ïa kane ka dorbar jong ki lai dong. Te da dep nangta nga khot ïa ka executive committee, mynnin ka sngi nga khot ïa ka executive committee. Ngi la thoh ruh sha u CEM ba peit Pa EM, phi leh ïa kane ba khot ïa kane ka meeting ka lai dong, ka ïoh ka mih kano kano ka jingkulmar. Te ka executive committee baroh kawei ka la rai hangto ba ïa nga ka pat pdiang kum u acting rangbah shnong. Lada ka executive committee ka pat pdiang ïa nga kum u acting rangbah shnong, kumno ngan khot ïa kata ka dorbar lai dong? Ha kano rukom ngan khot ïa kata ka meeting dorbar lai dong? Da dep nangta hapoh executive committee ngi la dep rai, ki don lang ki treasurer, ki executive member baroh, ki don lang ki dkhot jong ka executive committee, ki la rai ba lada ki khot ïa kane ka lai dong, lada ka mih kano kano huri hura, ka executive committee baroh kawei kam treh ban bah khlieh. Ngi la dep hin ruh ïa u. Te ma da ka bor ki dei ban khot beit. Da ka bor ban khot beit. Te batai u Pa EM u dei ban batai kaei ka don shalyndet. Kaei ka don shalyndet. Dei ban batai kata, kaei ka don shalyndet. Ha? Kaei ka jingmut, kaei ka don shalyndet. Batai, phi dei ban batai. Kaei ka jingeh jong u ban khot ïa kane ka meeting jong kine ki san dong baroh. Ba ïa ka shnong baroh. To phi kren ïa kata ba kwah u rangbah shnong la jong. Napoh Mawpun phi kwah. 25 snem la don rangbah shnong jong ka Mawpun. Balei kam jia tu ka por? Balei ka jia mynta? Balei ka mih kane mynta phi pan rangbah shnong la jong? Na kaei ka daw? Kam dei ka politics. Kam dei ka politics. Da u CEM ïa ka hima Mylliem, ïa ka ïing CEM katno ngi burom. Baroh ki paidbah katno ngi burom. Phi leh politics na ïing CEM. Phi kwah ban phiah ïa ka shnong ngi. Na kata ïa u CEM nga la ong ba ap ngin da shim ïa ka rai jong paidbah jong kata ka ar dong. Te ma kane ka la long palat ka jingleh jubor, kane ka dei ka jingleh jubor palat. Ba kwah beit ban ai kaei, u CEM u dei, u Pa EM u dei pynshai kaei ka don ha lyndet. Kaei ka don ha lyndet. Mynta hi ngi na ka executive committee, ngi mynta dep ïa kane mynta ngin shong biang ka executive committee, ngan sa thoh ïa u CEM lyngba katu ka shithi ba ngi la phah, ngi la hiar, ngi la ong ïa u ïa kane ka dorbar wat pynlong. Ba balei da jia kano kano ka executive committee baroh kawei kam pdiang. U Pa EM u la shu leh donbor, u la shu hukum beit ba dei ban pynlong beit. Kaei ka jingmut? La kata na ka liang mynta, na ka liang jong nga u Assistant Rangbah Shnong bad ki secretary shnong, ngin khot kyrkieh ïa ka executive committee mynta ka sngi Saitjaiñ, ngin rai hangtu, ngin sa thoh ïa u Pa EM, ngin sa pan ka jingshai na u. Balei u leh kumne? Mynta lada ka jia ka umsnam hangne, ka jia kano kano, un bah khlieh u Pa EM. Ba plie kine ki myntri kiba wan, kine kim tip ei, kine ki long tang ki sohpdung. Ki long tang ki sohpdung. To, nga sngewkwah ban ong ïa phi kumne, kawei kaba long clear eh, ka la long ha kaba dang nyngkong, u CEM u ong ban convene da ka executive committee. Te ha kata ka executive committee, katno ngut kiba long for bad katno ngut kiba long against. Te na ka 26 ngut kiba attend ïa kane ka executive committee, 23 ngut ki dei ki bym kwah ban pait shnong, bad tang lai ngut ki dei kiba kwah ban pait shnong bad ïa kata ka shithi ngi la ai sha u Syiem, ngi la endorse ïa ka kumba ka long. Hynrei kaba ngi sngew lyngngoh ka balei u Syiem pat um burom ïa kata ka jingrai ka jong ka executive committee. Bad dei ma u hi ba ong khie leit ban rai da ka executive committee. Te halor kata ngim lah ban sngewthuh balei shu kynsan kyndit kumne. Bad ma ngi hynnin ngi dang shong ïa ka executive committee ruh ngim tip ba kan long kumne ban leh da ka voting system. La dei ban ai ka por ïa ngi, la dei ban ïathuh ïa ngi lypa ba ngin sngewthuh ban arrange kein. Peit lashai kan don da ka voting system ba ki briew kin long prepared. Hynrei mynta ki briew ki shu wan kumtu kim tip ban leh aïu, ngi nang ngi ruh wat ma ngi ki executive member ngim tip. Ngi nang mut tharai kin shu rah kti ne kin shu separate kiba kwah bad ki bym kwah. Hynrei shu kynsan ki ong ban leh da ka voting. Te ngi la anticipate lypa kumno kumno ngi ïoh ka mih kano kano ka jingïoh, ngi la ai lypa ka jingthoh mynnin. Ïoh ka mih kano kano ka jinghura, huri hura te ka executive committee kan ym don, kan ym bah khlieh ïa kane. Te na kata ka daw ngi sngew lyngngoh tang kata kawei ba u Syiem u la pynkheiñ ïa ka rai ka jong ka executive committee. Kata ka dei ka point kaba strong point kane TP. Haba ma u ba phah convince, um burom pat ïa kata, te I don't know what is behind it. Nga buh ka jingkylli ïa u acting PM, balei ba phim kheiñ snep ïa ka komiti jong ka dorbar shnong? Phi shim pynban ïa kitu ki ad hoc committee, kaba ka komiti hi naduh ka sngi nyngkong ngi la ong ba ngim ithuh ïa kine ki ad hoc committee. Namar balei ba ki dei tang kiwei ki ar ki nongshongkha ba wan ban pynpra ïa ka shnong. Hynrei ïa ka rai jong ka executive committee kiba ngi la dep rai naduh ka sngi nyngkong ba ka poi shithi shane, ba ngi la dep rai na executive committee ba ngim ithuh ïa kata ka ad hoc committee. Hynrei ba balei ynda kine ki ad hoc committee kim ïoh ïa ka aïu nangne, ki leit sha u Syiem, bad nangta na ïing Syiem ki shim importance bha ïa ka ad hoc committee, ym ïa ka dorbar shnong. Haba ïa ngi hangne la jied da ki paidbah. La ïa u assistant rangbah shnong, ïa u rangbah shnong baroh ngi jied da u paidbah. Te balei ko Pa Syiem, nga buh ka jingkylli, balei ba phim shim ïa ka dorbar shnong kata ka kyrpang, hynrei phi shim ïa kita ki ad hoc committee kiba dang mynta mynne. Ne, bad nga kyntu biang ïa ki paidbah jong ki nongshong shnong Golf Link ba ngim dei ban don kata ka jingïapait shnong. Kane kan wanrah ïa ka jingjia kaba sngewsih bad ka jingumsnam. Namar kan ym don ka jingsngewthuh. Namar kane ka dei baroh ka politics kaba shalyndet. Te nga kyrpad biang sa shisien lyngba kane ka media ba ngim dei, ngin ïeng tylli ha kawei, ba baroh ki paidbah ngin ïeng skhem ha kawei, ba kumba ka long ngin ïai long kumta, ba ngin ïai neh kumta.